Kajing kyo dor jong ka petrol bat ka diesel man kasngi sa kawai pat ka daw ka bakta ya ka yat ka yeng bat ka kamay ka kaji ki pat ba nong shong shong ka jela. Hakashitarik mentau benai naitung arajarap hui ka petrol kalapoi kendai pusal tengka liter kat ba ka diesel pat kapoi prapusan tengka liter. Kajing kyo dor ka petrol ka penlong ruban kyo dor ki marba mardi ka baktayu duk usuk ubaklem yo ka belasngi mentala kumba ar benai na kadaw kajing penjari ka sorkar ka jing khangdam banyada na kajing pang COVID-19.